Ko Hynmen ka para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Ha ka jingpule ba nyngkong mynta ka sngi, na ka shithi ba nyngkong jong u Ïoannis Bakhuid ka lynnong kaba 3, ngi la ïohsngew, ngi ïoh pdiang na U Blei kat kaba ngi pan. U Ïoannis Apostol, u Ïoannis Bakhuid u dang hikai ïa ngi iwei pa iwei lyngba ka jingpule ba nyngkong mynta ka sngi. U dang pynkynmaw ïa ngi baroh mynta ka sngi lyngba ka jingpule ba nyngkong. U dang ong, ngi ïoh pdiang na U Blei kat kaba ngi pan. Hooid ko Hynmen ka para ba ïeit ha u Jisu Khrist, kat kaba ngi pan na U Trai, kat kaba ngi pan na U Blei, ha ka kyrteng jong u Jisu da ka jingngeit kaba khraw, U Blei un sa ai ïa ngi baroh. Kat kaba ngi pan na U Trai, ha ka kyrteng jong U Trai, da ka jingngeit kaba khraw, U Trai un sa ai ïa ngi. Balei u ong, balei ngin pdiang ïa ka jingkyrkhu jong U Blei, balei ngin pdiang kat kaba ngi pan na U Blei, balei U Blei un sa ai ïa ngi kat kaba ngi pan, namar ba u ong, namar ba ngi rakhe ïa ki hukum jong u. Kaba mut, ngin sa ïoh pdiang kat kaba ngi pan na U Blei, U Blei un sa ai ïa ngi kat kaba ngi pan, lada ngi kohnguh ïa ki hukum, lada ngi rakhe ïa ki hukum jong u. Bad lada ngi leh kat kata kaba pynsngewbha ïa u. Ngin sa ïoh pdiang kat kaba ngi pan na U Blei, lada ngi kohnguh ïa ki hukum jong U Blei, bad lada ngi leh kat kaba pynsngewbha ïa u. Lada ngi leh ïa kiei kiei kiba pynsngewbha ïa U Blei, bad lada ngi kohnguh bha ïa ki hukum jong U Blei baroh, u Ïoannis Apostol u dang hikai ïa ngi, u dang ong ïa ngi, ngin sa ïoh pdiang na U Blei kat kaba ngi pan. Bad kaei kata ka hukum jong u, u dang ong, bad kane ka long ka hukum jong u, bad ngi dei ban ngeit ha ka kyrteng jong u Khun jong u Jisu Khrist, bad ban ïa ïeit markylliang thik kumba u la hukum ïa ngi. Kaei kata ka hukum jong U Blei, ba ngi dei ban ngeit ha ka kyrteng jong U Trai jong ngi u Jisu Khrist. Ka hukum ka dei ba ngi dei ban ngeit skhem ha u Jisu, u Khun jong U Blei. Bad ngi dei ban ïa ïeit markylliang thik kumba u la hukum ïa ngi. Ngi dei ban ïeit markylliang. Ngi dei ban ïeit ïa baroh. Namar U Blei u ïeit ïa ngi baroh. Namar u Jisu u ïeit ïa ngi baroh. Wat lada ngi long ki nongpop, lada ngi pla pop, lada ngi la dep aiti ïa baroh ki pop, U Blei u pdiang sa shisien ïa ngi kum ki khun jong u. U Blei u kloi ban pdiang ïa ngi, lada ngi la dep pla pop, haba ngi sdang ban im kaba ka jingim kaba thymmai. Bad U Blei u ïeit ïa ngi iwei pa iwei haduh katta katta. Ha kajuh ka rukom ko hynmen ko para, lada ngi ïeit markylliang, lada ngi ïeit ïa ki hynmen ki para jong ngi, lada ngi ïeit ïa ki hynmen ki para, ki paralok ki paramar jong ngi baroh, U Blei u dang kular ïa ngi mynta ka sngi, kat kaba ngi pan na U Blei. Kat kaba ngi pan na U Blei, U Blei un sa ai ïa ngi. Bad kumjuh ruh u ong, Ïoannis Apostol u dang pynkynmaw ïa ngi, ngi dei ban leh, kat ngi dei ban leh na dong sha dong ban pynsngewbha ïa u. Lada ngi leh ïa kata kaba pynsngewbha ïa u, ngin sa ïoh pdiang kat kaba ngi pan na U Blei. Hato ngi dang leh na dong sha dong ban pynsngewbha ïa U Blei? Hato ki kam ki jam jong ngi ka pynsngewbha ïa U Blei lane pynsngewsih ïa U Blei? Bun sien kat kaba ngi leh ha ka jingim jong ngi dang pynsngewsih ïa U Blei. U Blei u sngewsih, U Blei u peit ïa ngi bad u sngewsih ïa ki kam ki jam ba ngi leh, namar balei? Baroh ki kam teng teng ka pynsngewsih ïa U Blei, khlem pynsngewbha ïa U Blei. Te ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist, mynta ka sngi lyngba ka jingpule ba nyngkong, u Ïoannis Apostol u dang pynkynmaw ïa ngi, u dang ong ïa ngi baroh, teng teng ha ka jingim jong ngi, balei ngim ïoh pdiang kat kaba ngi pan na U Blei? Kaei ka daw ba ngim ïoh pdiang kat kaba ngi pan na U Blei? Namar kaba nyngkong, lehse ngim ju kohnguh, ngim ju rakhe ïa ki hukum jong u, bad ngim ju ïeit ïa baroh. Ngim ju ïeit ïa baroh. Balei? Namar lada ngi ïeit ïa U Blei, lada ngi kohnguh ïa ki hukum jong U Blei, ngin sa ïeit ïa baroh ki briew. Ngin sa ïeit ïa baroh ki briew. Lada ngim ïeit ïa baroh, kaba mut ngim ju kohnguh ïa ki hukum jong U Blei. Bad ngim ju ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud. Ha kane ka Mass Bakhuid ngi dei ban kylli ïa lade. Hato nga kohnguh ïa ki hukum jong U Blei? Hato nga ngeit skhem ha U Blei, ha u Jisu? Lane hapdeng ka jingsngewsih kaba khraw, hapdeng ka jingpang jingshitom jong ngi, haba ngi ïohmad shibun ki jingeh bad ki jynjar ha ka jingim jong ngi, hato ngi kloi ban duh jingngeit ha u Jisu? Hato ngi kloi ban duh jingkyrmen ha U Blei? Hato ngi kloi ban duh jingkyrmen ha u Jisu? Bad ngi dei ban kylli ïa lade, hato nga ïeit ïa baroh ki briew, ki hynmen ki para jong nga, ki paralok jong nga, ki paramar jong nga, hato nga ïeit ïa baroh? Hato nga ïeit ïa baroh ki briew? Lada ngim ïeit ïa baroh, lada ngi buh hapoh ka dohnud jong ngi kato ka jingbitar, jingdom, bad lada ngin ym kheiñ ïa baroh kum ki hynmen ki para jong ngi, ngin ym pdiang jingkyrkhu kat kaba ngi pan na U Blei, U Blei um lah ban ai, ym dei U Blei um kwah ban ai ïa ngi, ym dei namar ba U Blei um kwah ban kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei, hynrei U Blei u ong ngam lah ban ai ïa phi, balei? Namar phim ju kohnguh ïa ki hukum jong nga bad phim ju ïeit ïa baroh. Te bun sien ha ka jingim jong ngi ngim ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu jong U Blei, lehse ngim ïoh pdiang ïa ka jingkhot jingkhia met bad mynsiem na baroh ka jingpang jingshitom jong ngi. Bun sien ngi im kawei ka jingim kaba sngewsih haduh katta katta, namar balei? Ngim ju kohnguh bad ngim ju ïeit ïa baroh ki briew. Ha kane ka Mass bakhuid to ngi dei ban kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei ba ngi baroh ngin kohnguh ïa ki hukum jong U Blei, ngin ngeit skhem ha ka kyrteng jong U Jisu bad ngin ïeit ïa baroh ki briew, khnang ba ngin ïoh pdiang kat kaba ngi pan na U Trai. Bad haba ngi phai ha ka gospel mynta ka sngi, ngi ïohsngew lyngba gospel u Mathaios ka lynnong kaba 4, ngi la ïohsngew, ki briew kiba la shong ha ka jingdum ki la ïohi ïa ka jingshai kaba khraw. Ki briew ki la shong ha ka jingdum ki la ïohi ka jingshai kaba khraw, bad ha kito kiba la shong ha ka ri bad ha ka syrngiew ka jingïap, ka jingshai ka la tabah. Ki briew ki la shong ha ka jingdum ki la ïohi ka jingshai kaba khraw. Kaei kato ka jingshai? U Khrist. U Jisu, U Khrist, U Khun jong U Blei, u dei ka jingshai jong ka pyrthei. Dei na kato U Jisu u la ong, nga long ka jingshai. Nga long ka jingshai jong ka pyrthei. Te haba U Jisu u la wan ha ka jingim jong kito ki briew, ki la ïoh pdiang kato ka jingshai. U Jisu u la wan bad u la weng noh ïa ka jingdum na ka jingim jong ki, na ka ïing ka sem jong ki. Balei? Namar ynda u la sdang ban ïalap, ki la pdiang ïa ka jingïalap, ki la pdiang ïa kato ka jinghikai jong U Jisu. Kumno u la ïalap? U Jisu u la wan bad u la sdang ban ïalap, to kylla kaba mut, to kylla kaba mut, namar ka hima bneng ka la jan. Ynda U Jisu u la sdang ban ïalap, ynda U Jisu u la sdang ban ong ïa ki briew, to kylla kaba mut, namar ka hima U Blei ka la jan. Ki la pdiang, kito kiba la pdiang ïa kato ka jinghikai jong U Jisu, ngi la ïohsngew na ka gospel, ki la ïoh pdiang ïa ka jingkhot jingkhia met bad mynsiem. Ynda ki la sdang ban ngeit skhem ha U Jisu, ynda ki la sdang ban ngeit ha une u dei U Khun jong U Blei, ynda ki briew ki la sdang ban ngeit une u dei U Nongpynim jong ka pyrthei. Ngi baroh ngi dang ap khmih lynti na ka bynta ka Nongpynim. Lehse ki la ong, ki briew baroh ki dang ap na ka bynta ka Nongpynim, na ka bynta U Nongpynim ban pynim ïa ki. Bad ynda U Jisu u la wan, kito kiba la ngeit, kito kiba la pdiang ïa u kum U Nongpynim, ki la ïoh pdiang shibun ki jingkyrkhu, ki la ïoh ki nongpang, kiba pang kiba shitom, ki la ïoh jingkhot jingkhia, kito kiba shong ksuid, ki la ïoh kato ka jingpynlaitluid baphylla. Bad U Blei u la kyrkhu kyrdoh ïa baroh kito kiba la ngeit, kito kiba la pdiang ïa U Jisu kum U Nongpynim. Ko hynrei ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, teng teng ha ka jingim jong ngi, ngi ruh ngi ïohmad kato ka jingdum ha ka jingim jong ngi. Hato nga long u briew, hato nga long ka briew kaba im ha ka jingdum mynta? Ngi dei ban kylli ïa lade. Ngi dei ban paithuh ïa lade mynta, hato nga dang im ha ka jingdum mynta? Balei ngi ïohmad kato ka jingdum? Namar lehse don ki por ba ngim ju ngeit ha U Blei, ngim ju ngeit ha U Jisu, ngim ju pdiang ïa U Khrist kum u jingshai jong ngi. Ha ka por ngi pang ngi shitom teng teng ha ka jingim jong ngi, ngi ruh ngi ïohmad kato ka jingdum ha ka jingim jong ngi. Haba ngi ïohmad ïa ka jingsngewsih bad ka jingkhuslai ha ka jingim jong ngi, ngi ïohmad ka jingdum ha ka jingim jong ngi. Haba ngi duh ïa ki ïeit ba thoiñ jong ngi, ngi ïohmad ïa ka jingdum ha ka jingim jong ngi. Haba ngi ïohmad ïa ka jingeh bad ka jingjynjar ha ka jingim jong ngi, ngi ïohmad kato ka jingdum, don kato ka jingdum halor jong ngi, halor ki ïing ki sem jong ngi. Hynrei wat lada ngi dang ïohmad ïa kane ka jingdum ha ka jingim jong ngi, lada ngi pdiang ïa U Khrist, lada ngi ngeit ha U Jisu, ha ka kyrteng jong U Jisu, lada ngi ïeit ïa baroh, lada ngi kohnguh ïa ki hukum jong U Blei, ka jingshai kan sa wan halor ka ïing ka sem jong ngi. Ka jingshai jong U Khrist kan wan halor jong ngi iwei pa iwei, bad U Blei un sa weng noh, U Jisu un sa weng noh ïa baroh ki jingdum, bad ngin lah ban ïohi bha. Bun sien ngim lah ban ïohi ei ei namar balei, ka jingim jong ngi ka la dap da ka jingdum. Haba ngi im ha ka pop, ngi ïohmad kato ka jingdum ha ka jingim jong ngi. Hynrei haba ngi kloi ban pdiang ïa U Jisu, un sa weng noh ïa baroh ka jingdum na ka jingim jong ngi bad na ka ïing ka sem jong ngi iwei pa iwei. Te ko hynrei ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, lyngba ka gospel mynta, U Jisu u dang maham ïa ngi, U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei, balei ngi ïohmad ïa ka jingdum ha ka jingim jong ngi. Ka daw ka dei ngim pat pdiang ïa U Khrist pura kum U Nongpynim. Ngim pat khot sngewbha ïa U Khrist ha ka ïing ka sem jong ngi, hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Te na kato ka daw ngi ïohmad kato ka jingdum ha ka jingim jong ngi. Bad lada ngi ïoh pdiang ïa U Khrist hapoh ka dohnud, haba ngi khot sngewbha ïa U Jisu ha ka ïing ka sem jong ngi, un sa weng noh ïa baroh ka jingdum. Bad un sa wanrah, U Jisu un sa wanrah ka jingshai. Bad ngin sa ïoh pdiang sa shisien ka jingsuk bad ka jingkmen ha ka jingim jong ngi. Ngin sa ïoh pdiang sa shisien ka jingkhot jingkhiah met bad mynsiem. Ko mon ko para baieit ha U Jisu Khrist, te lyngba ka jingpule ba nyngkong mynta ka sngi, u Ïoannis Apostol u dang hikai ïa ngi iwei pa iwei ban ngin sa ïoh pdiang ka jingkyrkhu jong U Blei halor jong ngi iwei pa iwei. Kat kaba ngi pan na U Blei, U Blei un sa ai ïa ngi. Hynrei ngi dei ban kohnguh ïa ki hukum jong U Blei, bad ngi dei ban ngeit skhem ha U Jisu, kyrteng jong U Jisu, bad ngi dei ban ïeit ïa baroh ki briew kumba thik kumba U Blei u la hikai ïa ngi, U Blei u la hukum ïa ngi. Bad lyngba ka gospel mynta U Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, ngi baroh ngin sa ïoh pdiang kato ka jingshai sa shisien ha ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi baroh, namar lada ngi pdiang ïa U Khrist kum u jingshai jong ka pyrthei, lada ngi khot sngewbha ïa U Jisu ha man la ka bynta jong ka jingim jong ngi. To ngin khot sngewbha ïa U Jisu mynta ha ka ïing ka sem jong ngi, namar ngi ruh ngi ïohmad ka jingdum. Don bun ki daw balei ngi ïohmad ka jingdum ha ka jingim jong ngi. To ngin khot sngewbha ïa U Jisu hapoh ka dohnud jong ngi, hapoh ka ïing ka sem jong ngi, khnang ba U Jisu un sa wan, bad U Jisu un sa weng noh ïa baroh ka jingdum na ka jingim jong ngi bad na ka ïing ka sem jong ngi iwei pa iwei. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom, amen.